Kaseng hinyau trap youth council kala penpau ba kamun satya mentoket ia kajing tua jo udom hapa Mekla Legislative Assembly tang daka IIT Gawati. Namar baki don sibun ke ki bamshai kabadai bakajing tai ya kani kayeng do bathawan ke bathama jong ke chala. Nakaliang jo kaseng kala lai ai kajing tho show speaker ka Mekla Legislative Assembly mamen ba lengdo mandawa do ur badi bandon kajing toket daka CBI. Waroi ke pasendam tna sekretari jo kaseng oleh thu Bakat ni kita kita pemsyai mah kajing tay yang assembly kalong. Bakumno kami Mekla Legislative Assembly kabadi ka try jo kan ka yeng kam tip satya ya kajim kiu ya kador naga sispa arhum joklur saka sispa anyo pun joklur. Kawiru ula ong ba hak arti ai bakilayo ka kerteng jo step engineer kam sim lapau satya nela shu ai bet tang daga destination ka bai ka kerteng pat am sim lapau. Jing keren bau speaker mentan wong ba hi nak kaliang jong speaker bau syemti yang kam hadian ba kajing plat no jong Dr. Don ke kamram go jong i ga datang ban monitor ya progress jong ka work ti kadon kata ka technical aspect ke boong ba ya ka kam on execute daka PWD building abai dei baka technical aspect berkumjur ka jing pelat ya ka pisah ka kamram jong ka PWD building ringila ong pat Ahmad jong speaker balada kalong kumta kamut ayu baka HPC pat shwa pin aya ke LOE sa company approve daga HPC ing kamde ka PWD building namara ka jing tho ka GCC kemudian ka general clause of contract ki ong bang the owner or the client is the Meghalaya Legislative Assembly and the executive agency kadega PWD building kamut baka try kadang de ka Legislative Assembly haba pipin kiu ya kador de bentep da katrai kumnu khamtep katrai pipin kiu kador ti kita ki ya ke bangila kran Ahmad jong speaker ban ni kemilenti bon le ban tho sa government ta ban wat ni suba ba yo don pat ka jing ko lang mo piong ban katrai ka di bentep rei ka kale kum bentep ka jing sisa ka jing tho ka jong iro kala pa do kum ta hi ha bangila keli bangila ong baka don le si kata complicity la ne ka jing ya trelang ha padang ki officer ki staff ki minister ngimtem ti banlap ya kata kajing sisya don kam man pelong ya kajing toket ka ba long independent ya ka ba mday ngimday ban ong ba di building ya pula pa siya ka office executive engineer ka long ba pi haba khot ya ka tender haba ay ya ka ban approve ya ka LOE lashim ya ka approval jong ka HPC lashim ya ka approval jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka badi ka tra jong ni ka building nakabalango ka long pat ban penkiu ya ka dor nakasispa ar punyo kror siya ka sispa anyo punyo kror Watang ban pentep ya ka Meghalaya Legislative Assembly ruklem pentep. Habang ikli hakajing iklu ka jong i mata ka singi speaker. Ngila kali hatul adon jing tip ne am nakaliang jong speaker lane nakaliang jong ka HPC ya ka ni jing penkiu dor ka jong ki nakaliang jong speaker ong ba klem don jing tip ai nakaliang jong ka Legislative Assembly ya ka ni jing le. Don hiru ka proceeding jong ka HPC ka balasyong ka balapan pau ba ka HPC kala approve lane kala ai kata ka jing menjur ban penkiu ya kador nakasispa ar penyukrur siya kasispa nyu penyukrur pi kajing kali ka ba kajing dawa nakaliang jong kaseng Ahmad jong speaker kalong ba pi nilap ban ngisiem bakadon ai salandan bakumno executive engineer PWD building unyo ya kabor ban escalate ya kador ka kontrak nakasispa ar penyukrur siya kasispa nyu penyukrur ka umot hadu 10 krur lada fipet ki government order ki bau executive engineer udon bor ban ikam lane ban approve ki kam ki belum san hadu nriu lak tengka kajing kali kalong ka special power ayu bu new executive engineer jong ka PWD building Shillong division uyo ban baula ban ai lane ban escalate ya kador ka jing tray hadu san krore tengka bat kabaar kalong bakumno klem shim ya ka approval jong ka HPC bakumno klem pentip ya ka Legislative Assembly bakadon kani ka kajing penkiu ya kador But ngila keliru ya kiai kidag bala pelong ya ka mo ban penkiu kani kador ka weni kidag ki ba ka office jong executive engineer ki ai gilong ba la penmi la ne lasna ya kata ka basement ka belong additional ka bomdon ha ka original plan ka jingkali bat ka jing suthu ka jongi ka long ba ya ka HPC ba la ban pediang ya kani kador ka belong sispa ar punyu kror tam ban pentre ya kani ka kam Tag HPC hadin bakal ayo sngowi kani kajing ajing mut lani kajing pensya na kaliang jong chief engineer jong ka PWD kalau ong ya chakmat but I know ya ka LOE lani ka letter of award siya kani ka company hakata ka letter of award ya ka balay haka haubunay ma jong snem arja khandai hak ni ka company latho siya baka dor jong ka contract kadai shispa ar punyo kror tam ban pentre ya kani ka kam
Dai habang iwat pa dia ka RTI na ka office jong chief engineer jong ka PWD building ban kali hatu kala adon ni am ka jing penkiudor la ni ka escalation hadin bala aya ka LOA nak kabasu thamula ka long ba ka office jong chief engineer PWD building ka ong bangim don kum kita gijing panjing sya jong pina kaning office ya ka RTI application ka jong pila pha sya ka office jong executive engineer PWD building Shillong division ba ondang ilayo ya ka jubab naka office yung executive engineer PWD building division kabalengo kalong ba naka sispa ar kunyo krur kakam menta kala poy syadu ka sispa nyo kunyo krur la escalate da kumbasan po krur tam but nang ta syu abang ikeli la pelai pisah kat no ya kani ka company bo pentre ni kam kila pelai pisah tat hadu kani khlemat hadu sispa nre po krur tam but kabakan thamula kalong ba uni executive engineer PWD building uong baka original approved cost kadai sispa sa puway krur ndre ladang ipet ya ka proceeding jong ka HPC ladang ipet ya ka LOA ya ka bala aya kani ka company kador jo ka kontrak kadai sispa ar kunyo krur na ay bo uniw executive engineer uyo ya kata ka original approved cost ka belong sispa sa puway krur but la escalate ya kata sa ka sispa nyo kunyo krur kata kalong ka jingkeli ka bangi kum gaseng bat ngi kum kipai pat nong sosnong ngi kwa banyo jingtem ngila keliru sakawi ke jale betek ya ka audit safety audit jong ka right but left wing jong ka building kumju ka jing hap jong ka dom tingil ong bade bandon da ka investigation ya ka bangi ngila stress bade bandai da ka CBI tingin pet kay ka reaction la ni kay ka jing le pat na ka mi jong speaker Teba Roy kapla dai kum la sia ka jing pro ka jing suba habang idon ka jing suba don kampon pensisya ka jing suba te ban lap ka jing ban pensisya la ne ban lap la kata ka jing suba jong i ka dei na kam dei bandon ka jing to okit ke tendala to okit kin salap lut te la lap manu ba pendon kam bakla la ne manu ba pendon kam bakla ka bor dei ban pensito mi kita gi brio kata ka dei jing gawang ha ka RTI ka ba ai yang i klem tho kerting jong engineer utau executive engineer uba don bental ane uba pet ani kamrek at kum ka jing so tho ka jing i jo ka perthai baro ka wei ngitip bu manu ba dei tau executive engineer namara kat por bahap ka dom ngatrai umi kerting wi ubrio uba dei engineer bu ba ransom sutengau du executive engineer di building le si hatu ka por de mai ba pet bat uba reply namara ka RTI reply ka bangingi yo msim la tho ka kerting jono tindala investigate le si kan sami kata ka kerting ba manu ba pendon kambak lay ka bor bo wei tau engineer jong ka PWD building bala le ikini ka iba thamai gomut ba pilaha ban change completely ka DPR jong ka project tilada fi change completely ka DPR ka project hatu pila shim ya ka approval jong ka try ka bade ka Meghalaya Legislative Assembly la ne jong ka HPC ne pila le hi daladi ya ka tinakaliang jong ka sengi lap ba kani kadon shalandet jong kani ka jing penkiudor manu ba yo nong nang ni fi ngihap ban keli bat ngihap ban ti benya ya kata nomor beli le si ngila ban ong bakani kajing penkiudor kadi ban penmentoy yanur kala le si bandai ban kershan election ya kanur kadu kaseng te ban lamp kajing sisang ong ngila dawa nak mat jong speaker bo udai ban tho saka sarkar Meghalaya bakadai ban recommend nakabanta ka independent inquiry most preferably ya kabana kaliang ka sengi ong badai bandai da ka Central Bureau of Investigation la ne ka CBI tinakaliang jong speaker ulaay ulaong yangi banakaliang jong sa tho sa sarkar banlam ba balay la penkiw ka dor ti nalalap ya kita le si on sala ban fix ya responsibility tingik mi lenti baka office jong speaker badon buram unle ya kata ka bodon ka makabon tho sa sarkar bat nakaliang jong kaseng di mangikot mentakas ngi bani kendu speaker ngin sap tho ro igini sisti sa kiway pat kibor ban pressure la ne ban kentu yaki bagi de ban le manakaliang jong kaseng so tho ba kadon shalandet bala nang imwat ka jing sisale singin nong mlak bat ngi kwa ruban ong ya ka sarkar ko bajuong nakapor sa kapor lada don ka jing keli ka jing keno bamsap ka jing keno pendon kambaklay ka pisah si ong wanra ikipru wanra ki jing pensisha khmat jongi tingi sukwa ban ong ya ka sarkar ba lada phim thong ya ka independent inquiry lada phim IT ya ka kam ka CBI pinyo na kita ki jing pensisha balada fisngo ba pimtung kita la da fiswo ba mangingi hap wanra ki jing pinsisha ai ga bor yangi bing investigate ai ga bor yangi ba ngin toket la da pila ai ka ta bor yangi le sing sala bon wanra ki jing kren bo speaker mentan wong ba hi na kaliang jong speaker bo shemti ka ning kam hadien ba ka jing plat no jong don ka kamram go jong i ga dai tang ban monitor ya progress jong ka work
Ti kadon kata ka technical aspect ka boong ba ya ka come on execute daka PWD building abai dei baka technical aspect kumjur ka jing pelat ya ka pisa kadai ka kamram jong ka PWD building. Ringila ong pat Ahmad jong speaker balada kalong kumta. Kamut ayu baka HPC pat shwa pin aya ka LOE sa ka company approve daga HPC ing kamdai ka PWD building namara ka jing tho jong ka GCC kemudian ka general clause of contract ki ong ba the owner or the client is the Meghalayan Legislative Assembly and the executive agency kadai PWD building. Kamut baka try kadang dai ka Legislative Assembly. Haba pipinkiw ya kador de bentep da katray. Kumno kamtep katray pipinkiw ya kador. Ti kita gidi ki ya ka bangila kran Ahmad jong speaker ban ni kemilenti bon le e ban tho sa government ta ban wat ni suba ba yo don pat ka jenis ko lang mo piong ba katray ka di bantip rei ka kale kum bantip ka jing sisa ka jing tho ka jong iro kala pa do kum ta hi ha bangila kali bangila ong baka don le si kata complicity la ne ka jing ya trelang ha padang ki officer ki staff ki minister ngimtem ti banlap ya kata kajing sisa don kam man pelong ya kajing tokit ka ba long independent ya ka ba mday ngimday ban ong ba katu ko ba South League company lani ki construction company ki ba simbenta kani ka bidding process jong ka bantay kani ka assembly hadin balak pli ya ki technical bids ki jong ki lalak ba don tangkawe ka company ka ba qualify kata kadi Uttar Pradesh Rajkiya Nigam Limited mo din balak wanra ya kata Ahmad jong ka HPC ban pentip ba don tangkawe ka company ka ba qualify technically ke HPC ya ka arpui trek kala ibor ya ka PWD building ban plate no pat ya ka financial bid jong kata ka company ta ka arpu pra trek jong banai ba ar aja khat khandai haba la pelong ya ka meeting jong HPC ka PWD building lengbau chief engineer kala pentip ya ka HPC bakani ka company kala kut ya ka price lane kala shim ya ka dor ka bolong hadu shispa arpu nyukrur kaumut ba arpui percent kila kut above the estimated cost. Ke estimated cost yang ni ka jingtay ka de 6 crore. Mereka ni ka company pan ka ong bangin ngin pentray kani ka kam ha ka dor ka bolong 6 crore. Ka bolong 21% above the estimated cost. Te habala kali de member jong ka HPC ka tanga meeting. Nakaliang jong chief engineer jong ka PWD building la ong ba la ban pediang ya kani ka bidding la ne kani ka jingpan jong kani company halo artli kita. Kada ko benengkong golong ba ka SOR ya ka balas na ya ka estimate ka de jong sinem arja san kan rio nrela hot pat ya ka tender haus nem arja trakat khandai te kala don ka jingkiu da dor jong gitia bat ka baar ka da ko baki ai golong ba fi hapor ba hot ya ka tender ka don ka general condition for contract lane ka GCC gi bagyong ka don ka paragraph 7.0 ka boong ba contractor hadin bala issue ya ka work order lane ka LOE hapor berpentre ya ke kam umla syu ban escalate lane ban pandor tam halor kita ki atli ki nongrem kawe galong baka SOR kade kabarem lakhot wa jakak prakat kandai kabar kade namar bakal adon pa ka kendon ha ka GCC hap ruban ong ngi wan ra jim pisa namar ngim don ke investigative power jen ladang idon ke investigative power le singila la wan ra ki proof ten re kini ki kot kisla ki RTI ke bangingi yo nagi office yang sorkar ki penpau la ni ki kedo baka don selende telada amti ya kani le sing inom lap bat nginom lap ban pensitom mi kibri ki badan kam tegajing dawa jongi nakaliang jo seng kalong ba dei banwat benia bat ondalayo bat ndalatip manu ba pendon kam bakla ya ka bod dei ban pensitom ki kat kun ki pendon